Te abon kong nga aingu yo blay ubala ya lambat tinanti jim jongi hadu kena ke step ke pemerintah kamtam ha ke baula pela yang nga syukri bari jong u ban yo kena ke benta ban sam ko bon nak tin jong blay bat kan long ka jingker khuru nam ta jongi ke yo snyo bat ke basngap ya kena ke kobor kena ke step lengba kena ke good news channel jong ke KGP sinot sepni te namar kata kanong rim nak tin jong blay kabangadon ya kaban wan ram hapren jongi ha kene kapor kalong na ka gospel ki jong Lukas kanong ka bakhat khandai kat khot ka basaw kiktin ki jong blay ki bogum ne namar kata haba ulama re sheshua ula ki halor uding dumbur bon yo iyo na ba unsa ya na kata kalenti te shwabin ya shaprang ban yo sngaw bat snap ya kene ka khobor na tin jong blay ngin pendam jing duai kokpa jongi ubah beneng ha kene ka step jong kene ka sngi kin kokpa ni wani ka ban dem maslajat ki ba khoi ki jong me ya ka ban aingu kam tam kin ko trai namar ba melap tenen ti jim jongi melap penyo angi kene ka lad ban snga ban yo sngaw khobor tin jome namar ba kalong badon kam nam tai ka bangin nang san nang roy ka jing im bagan jaman sim ki jongi kur khu kin kokpa ngi kene ka por ba kalong ka por ka ba kor dor ka por kamangin yo si sha ga jing ma di jing kur ko blake jome lingba dang min sha skor ya de sha skor ko try jingkar pa du shakri bari jome ten jisu no pnim jong ni dwai amen te sa sin ha kana ka por ka bantan nak tin jong blake ka de na ka gospel jong Lukas ka nong ka bakhat khandai kat khot ka basaw ten ki ba ong kum ne namar kata haba ulama re shashua ula kiu halor uding dumbur ba unyo iyo na ba unsayat na katakalenti na kene kanong rim nak tin jong blay ngalawan ra ru ya kapang bangin ya perkhat ba de puson lang ha kene ka step ka ba ong ublay umlong ublay uba penrem henrei ulong ublay uba ai ke jingkarmen ka tin ku jong ublay ha kene ka benta ka ya thu hangi baladon uwei ubriu uba kerteng usakhayos une usakhayos ulong ubriu ubara reuspa uday ubriu latip kum urang ba kinong krong bat ulong ubriu badon karenyeng ka balungkwan te namar ba kanam syapang Jisu hakato kapor kala bananam ba syapang ba ulale ula banle ki kamba ba ula don ki jing hikai ki bakrau te kum tau sakhayos u trang u kwa banyo I yo Jisu namar kata usakhayos sakata kapor ulama re shachua ula kiu halor uding dumbur ya kaban yo I yo Jisu na ba ula tip bo Jisu un sawan ya na kata kalenti te hakumta hi kaktin ku jong blay ke thu yangi u Jisu da shisha ula wan ya na kata kalenti bat haba ula poi ha tau ding dumbur ula khmit bat ula yo iyo ula ongru ko sakhayos tu da hierno kloi kloi ru na ba ha kane kesngi kadayanga bangan sa hayin jong me kumta hi usakhayos da kam sim ka kamen ula hierno kloi kloi no ding dumbur bat ula diang snobha yo Jisu da ka jingkmen tekat ba ki paj ba apat ki badon hang ta ha ba ki yo I ya kane kile ya kren khnyum sapang u Jisu kumno kat u Jisu ubri u bahok ulej hapo ying banthia basa bat ubriu ubapop kata kalong kajing knyum kajing kren jong ki paj ba badon hak to kopor ki parlok ba I namar kata ka benta ka bangin ya purkhat ba di puson lang na kane ka benta kalong na kane ka benta ka bangalawan ra ublay umjupen rem ya ki jingduna ki jongi bat ukloi ban map ya ki pop ki jongi ladangi kloi ka ban phai sha u da ka donut ka basisha kumbo sakhayas upai sha Jisu kam tame ha ka ba uong ha kit khot ki ba kam hadin ya ka ba siteng na ki ke eiru ki jonga ngan sa ai ha ki baduk nang ta kumbalong udah kajru halor jong ding na ublay ladangi kloi ka ban phai sha ukloi ban ma bi ki pop ki jongi namar ba ublay uwan ya ki bal aja no ka jingwan jong utra jongi long Jesus Christ ka pertheiru kalong ya ka ban wat
ya kibala jano kibala du jingkermen ban ai jingkermen pan kiba syakan tat na ki imlang kasalang kiba pang kinong pop kinong krong kaperthai ka ibany bat ka penrem ya ki hendai u jisu ula song bamlang bat kinong pop bat kinong krong ong ka ten ka jong blay ka bangila abat syam na ka gospel jong Matthias kono ka bakhandai ka khot ka baspo parlok ba ik namar kata ka banta bangini perkhat kalong lada u blay u balong u nong thau jongi u klem penrem lani judge ya ki jingduna bar ki jingtlot jongi ki briu hato mangi ki briu kadai hokse bangin ya bisar ki jingduna jong ki wai bangin penrem ya ki jingle bakla jong ki wai namar kata ka khubor ka bakhot yangi lengba ka ka step bat lengba ka banta kalong bangi de man longkum usakhayos hapring sibun ki jingduna ka jing im jong u briu u bala tip kum unong pop tenrai u kloi ban pdiang yel jong ki jingduna om tang kum ta hakum kata ka jinglong ru u kloi bat u thrang ban yo i yo jisu hapring ka jing khanglat ki babun henrai u thawla dala de kumno da kumno ka ban yo i ya ka ban lech jan jong jisu henrai bunsin ha ka jing im ka jongi habangi shem bangi sngo thu yal ka jong ka jing im bangi tlot bangi sha tem raw ha ki bor jong ka pop ni kier no sisendon na ublay ni kier ni kentat no ya ka ban wan hajan jong ublay namar ni perkhat nyim sngo de hok su ublay un map su ya ki jing le palat ki jongi kata kalong ka jing perkhat ki jongi ten rei ublay jongi pan ulong ublay uba wat ya giba kum kita ublay uba kloy uba sngo bha ya ban map ladengi kloy ka ban phai cha u da ka donut ka basisha kum usakhayos bat u klem penrem ru ya jing duna ki jongi kum bau a jing kermen yu daka jalor jong ding puna kum ta u ai daka yang iru ladengin phai cha u ha ka no ko ka por ha ka no ka jinglong ka ba mangi ngi long ladengi kloy ka ban phai cha u ai pen ban ka jing pen im yangi kumbu o ai ya ka jing pen im ka ying jong sakhayos ha ka kot ka khandai ngi la bar shem ka ne ka ka bo jisu ong ha ka ni ka sngi ka jing pen im kan wan ha ka ying jong me u blame kur khui ngi lung ba ha ka bangi le ya ban pen sha skor ya le ban snap ka ni khubor u blame nam ta ka burom jong amen tongin pendam chin wai ban pen kut yang ni khubor kokpa jungi ubap neng sa sin pat shakri jome ulayo e ban pen sngo ni ko khobor lamar kata ko kupa yarab lem bakni ko khobor kin hap apreng ki domet knang babar ki bi sngo ni ko khobor kin ko trai kinang san kinang roy kin yo ma de jing pen im e ki jome leng ba da bin pen sha skor el jong ka jing do no ban pediang ni ko khobor yarab kin ko trai yangi ham yo snow khnang ba ngi nang wan hajan jome da ka do not ka basisha wala long ha kanu kanu ka poru sa skor ko trai jingkar pa shakri jome tem jome jisu ni duai amen